test, ka por ban thoh exam ïa phi ki paidbah ba ïeit baroh ha kane ka test kaba ar, kan dei ka 19 tarik. O, nga da kitbok ba phin ïa pass bha ha kane ka test ka jong phi, bad ba ngin ïoh shisha ïa ka result, ka result kaban pynhun ïa ngi ki nonghikai. Ngin long kiba kmen tam, ngin long kiba hun tam, lada ngi i ba u paidbah u mih ryntih ban leit thoh ïa kata ka test ha ka 19 tarik, namar 4 tarik ngin pynkhreh ba ngin kmen kum kita ki nonghikai ki jong phi kiba la hikai ïa phi ko ki paidbah ba ïeit. Ngam don jingartatien ba ki paidbah ha kane ka kynti kaba mynta, ym don shuh mano mano ba lah ban pynkyllaiñ ïa ka jingkylli. U nongbuh jingkylli um lah shuh ban pynkyllaiñ ïa ka jingkylli. Kylli da ka jingkylli kaba kyllaiñ kano kano, u paidbah un jubab beit ha ka 19 tarik khlem jingbakla ko ki paidbah. Namar ngi la i mynta, ngi la sdang ban i ïa ka jingpynkulmar, ïa ka jingsdang ban pynkulmar ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Hynrei nga te nga la hun phi ha ka jingïaid lynti namar nga ïohsngew ba u paidbah u ong em, ong sa kat ba ong ngi te ha u prah beit. Kata ka dei ka jingsngewthuh kaba ki paidbah ki la ïohi shai ha kine ki sngi kiba mynta. O, uta u nongai ktien jong ka seng NPP u ong kumno hana ba kata ka VPP ka la shu thok, ka la shu kynnoh bamsap ïa ka NPP kaba la kyrshan. Balei phi ong ngi kynnoh? To da pule ïa ka report jong u Comptroller and Auditor General of India. Kumno ka report ïa kita ki jingpyndonkam bakla bad ïa kita ki kam bamsap kiba kane ka sorkar jylla ka la leh. Balei phi weng noh ïa ki lai ngut ki officer jong ka Lokayukta haba ki ïaid beit ha ka jingtohkit ka jong ki? Hato kata ruh kam dei ka bamsap? Namar kata ka daw, ko Bah nongai ktien jong ka NPP, sngewbha seh nai kyrda dohïap. Namar ngi ap beit sa tang ka por te ba kan poi kata ka por ba ka VPP kan synshar ïa ka jylla Meghalaya, kan sei madan lut ïa ki kam bamsap bad kan ym map ïano ïano kiba don bynta ha ka kam bamsap ka ki paidbah ba jong nga. Namar kata ka daw wat sdang ban kren sait hok hangne ki sakhi ki satar ki bun. Balei phi ong ïa ngi thoh sha ka CBI haba ka sorkar jylla ka don ïa ka bor ban ai ïa ka jingmynjur ïa ka CBI ba kan poi kam ha kane ka jylla jong ngi? Balei phim ai ïa kata ka jingmynjur? Nga buh ïa kata ka jingkylli ïa kane ka sorkar MDA. Dei ka sorkar MDA ka bym ai ka jingmynjur ïa ka CBI ba kan wan ban tuklar. Lada dei ba ka ailad ïa ka CBI, kata la bun kiba bam jabai ko ki paidbah ba jong nga. O, ki sdang ban sait hok, hynrei u paidbah un sa jubab ïa kita ki jingkylli kyllaiñ jong phi baroh ha kawei pa kawei na ka test kaba u paidbah un thoh, ko ki paidbah ba jong nga. Ngi la dep ban pynlait paidbah ha ka 5 tarik jong une u bnai Ïaïong ïa kine ki mat treikam lane kita ki mat jingkular ki jong ngi kum ka party ko ki paidbah. Bad hangne khnang na ka bynta ka jingshai jong u paidbah baroh nga kwah ban shu pynsngew lyngkot ïa kine ki mat treikam. Kaba nyngkong ka dei ka synshar kaba larkam, ka mut ha ka ktien phareng ïa effective government lane effective governance. Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba ar ka synshar paidbah, ka democracy, kaba mut true democracy. Kumba ka long mynta kam don shuh ka synshar paidbah kaba shisha. Ka jingbymshah liang bad ka jingbymshah liang ha ka imlang ka sahlang bad ka imlang ka sahlang, kata kaba ngi ong ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat lane kata ka partiality kaba ngi ong. Kane ka dei ka thong ka jingpynwanrah ïa kaei kaei kaba bym long partial ko ki paidbah. Nangta ka Kaba saw ka dei ka pule ka puthi. Kaba san ka dei shaphang kata ka article kaba 371. Kumno ban ïakhun bad ka sorkar India nangta ban pynbha shuh shuh ïa ka rukom treikam jong ka Sixth Schedule, kaba mut ka bor kaba dei peit ïa ki District Council. Nangta kaba hynriew ka policy ban pynroi ha ki jaka thaiñ khappud. Kaba hynñiew ka dei ka jingpynmih bording. Kaba phra ka rep ka riang. Kaba khyndai ka mariang. Kaba 10 ka jingïakajia pud bad ka Assam. Kaba 11 ka jingbhah bynta kyrpang ïa ki kam ki jam. Kaba 12 ka dei ka jingkynrei ki drugs. Kaba 13 ka dei shaphang ban pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar India ban pyntreikam ïa kata ka Uniform Civil Code. Nangta kaba 14 ka dei shaphang ka ktien ka thylliej. Ka 15 ka dei ka kam ïalehkai sports. 16 ka dei ban pynïap ban ïakhun ban ïoh pyntreikam ïa ka Inner Line Permit. Nangta kaba 17 ka dei shaphang kata ka Citizenship Amendment Act. Kato kaba nga ju kren kumno ba ngin phah ïa une u nongïalam ban pan jingïada na ka sorkar India haba pyntreikam ïa ka CAA. Nangta kaba 18 ka dei ka koit ka khiah. Kaba 19 ki surok bad ki lad pathai jingtip. Nangta kaba 20 ki jaka ïeng liengsuiñ. Kaba 21 ka jingtih uranium ba ngin ïeng ha ka nongrim ba ngin ym shah ban tih uranium. Kaba 22 kata ka lynti rel kaba ngi la kren shai hangne ba ngi pyrshah ïa kata ka jingtei ka lynti rel ha Ri Lum Khasi Jaiñtia. Khlem da pynthikna shuwa ïa ki lad jingïada na ka jingrung kyrthep ki briew kiba nabar. Nangta kaba 23 ka dei na ka bynta kiba don jingduna ki dkhot met. Kaba 24 ban bud dien ïa ki jingpyntreikam ïa ki skim jong ka sorkar pdeng. Kine ki dei ki 24 tylli ta ki mat jingkular kiba ngi la kular ïa u paidbah. Haei don ha kata ka mat jingkular jong ngi ba ngin ai jait noh sha u kpa? Nga kwah ban kylli na kito ki jrong thylliej, kito ki jler kiba wan bakla ïa u paidbah, ko ki paidbah beit, ba pule ïa kane ka mang tyngka, don lei ki seng saiñ pyrthei ki bym pat sei madan wat ïa kane ka mang treikam lane kata ki mat jingkular. Hynrei ki leit ïalap sha u paidbah haduh mynta la jan sa ka sngi thep vote kim pat nud ban sei. Namar balei? Kin pyntreikam i mat da ka mat jingkular jong ka seng BJP. Ko ki paidbah ba husiar ïa kine ki seng kiba wan sha phi ban pynbeit, hynrei haduh mynta ka seng NPP kam pat sei madan ïa kine ki mat jingkular. Namar balei? La kyrshan ïa ka da ka BJP, ka jingthmu ka jong ki ka long beit ban pyntreikam ïa ki mat jingkular jong ka BJP kaba long marpyrshah ïa kane ka mat jingkular ka jong ngi, ko ki paidbah beit. Namar kata ka daw, ko ki paidbah beit, kumba nga ju ong, ka ri bad ka jaitbynriew ka la sei ïa uwei na ki riew rangbah ki khraw jong ki riew khraw ha ka jaitbynriew. Bad ïa kata kaba ngim lah ban len ba ka jaitbynriew haduh mynta mynne ngi kynmaw burom ïa u Ma Ïeit Hoping, u briew uba don ha ka nongrim. Une u briew u long uba khraw ka jingmut ka jingpyrkhat. Um don por ban ïakren ïa ka jingai jait kmie lane ka jingai jait kpa. U khlem don por ban ïakren ïa u G G Swell, ban ong balei u G G Swell um ai jait Khasi. Um don por ban ïakren ïa u G J M Nongkhlaw, balei u shim jait na u kpa. Hynrei u ïatrei na ka bynta ki kam kiba khraw ban im ka jaitbynriew, ban leh kane ka ri pateng pakit. Hynrei mynta mih ki khynnah rit kiba rit jabieng, kiba khim jingmut ha jaka ban ïakren ïa ki mat na ka bynta ka jaitbynriew, u daw pynban ïa u kyrtong jong ka VPP, u daw pynban ïa u Bah Ardent. Tieng palat ba u paidbah u la phai sha ka Voice of the People Party. Ki tieng ïoh ha kawei ka sngi lada ka Voice of the People Party ka jop ïa kane ka MP, khlem pep kan sa synshar ïa ka jylla Meghalaya, khlem pep kan sa pynkhuid wat ïa kane ka jhep kaba don hangne. Kaba kine ki nongïalam kiba nga sngew, ngam sngew lah ban shong slem ha kane ka jaka. Tang da ki khyndiat kynta ngam lah ban mutdur haduh katno phi ring mynsiem ïa kata ka jingsma kaba jakhlia. Shano don kita ki MLA kiba nang kren ki jong phi, kim ïohi ïa kata ka jhep? Shano ki buhrieh ïa kata ka jhep? Shano ki pynjah ïa kata ka jhep? Leh ïa kaei kaei haba shit haba shai. Dei ne em? Haduh mynta, haduh mynta. Katno phi lah ban tap eit miaw ha kawei ka sngi, kato ka jhep kan sa mih pyrthei biang hangne hapoh Jaintia Hills. Ngi donkam namar kata ka daw ko ki paidbah ban sngewthuh ba ngim dei ban shah ïalam ba ka Voice of the People Party kan hikai ïa u paidbah ïa kaei kaba ngi dei ban leh ba ngin ïoh ïa kata ka lawei kaba suk, kaba shngaiñ, kaba khuid bad kaba itynnad ko ki paidbah. Namar kata ka daw na ka liang ka jong ngi shu ong ko ki paidbah ïeng skhem. O hana ba kine ki mut ban pynduh District Council, mynta phi la ïohsngew ngin pynjanai ïa ka rukom treikam kaba ngi ïoh lyngba ka Sixth Schedule. Ka mut ka rukom treikam jong ki District Council kaba janai. Ym dei kum kita kiba ong ban pynneh District Council, kiba pynduh tulop pat ïa u nongtrei la 11, 12 bnai. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata ka daw ka Voice of the People Party kan pynthikna ba ki shakri, ki nongtrei District Council, ki nongtrei sorkar jylla bad mano mano uba la trei shitom u dei ban ïoh la ka nong kaba biang. Hynrei kumba long mynta ko ki paidbah, haei ngi don ma ngi kum ka jaitbynriew? Dei namar kata ka daw nga da sngew ïahap eh ïa ka jingong ka jong u Masnar ba ka jingïaleh mynta ka dei hapdeng kita ki high level bad ki low level. Wat u Deputy Chief Minister ruh haduh mynta phi dang lah ban kren kop kren. Ym da dei ka por ba ngin peh, ngin sa peh ïa phi. U ong kumno? Ngi leit sha ki paidbah, ngi hikai ïa phi ba phin shlur, ba phin stad, ba phin tip. Ïa kaba phin tip mynta ka sngi phi tip, phi leit sha ïing phi la ïoh jingmyntoi, dei ne ym dei? O phi sngewtynnat namar balei nga wan katu ka jingïalang VPP. O kren Doctor Ricky, ani nga tang ngam ju tip, kren u Bah Bright nga la ïoh. O kren kitu ki nongïalam ngi la ïoh shibun ki jinghikai. Leit ha kitu pat ma sdang naduh sdang haduh kut shu beiñ beit tang ïa kita ki nongkyrshan prah, beiñ ïa une u paidbah uba wan sngap meeting, ka paidbah shongshit. Phi wan hangne da ka jingshongshit? Shongshit tang kitu kiba ïoh kiad ei. Shongshit tang kitu kiba ïoh pisa ei. Shongshit tang kitu kiba ïoh shong bus ei. U wan u paidbah uba wan na ka jingïalang jong ka VPP, ym dei ba u shongshit, u rhem ka mynsiem. Balei u rhem? Balei u rhem ka mynsiem? Ka mih na ka jingshlei, ka jingkmen ha ka dohnud ka jong ngi, namar ba sa shisien ngi ïohi ïa ka jingkyrmen hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Ka dei ne ym dei ne? Kane ka dei kata ka jingshlei jong ka jingkmen kaba mih na ka dohnud ka jong ngi ki paidbah, namar ba sa shisien pat hapdeng ka jingduh jingkyrmen ka wan ka jingkyrmen lyngba ka Voice of the People Party. Ban ong ba u ksuid ba u angel ki ïaid lang ha kajuh ka sem, o ki ïaid lang ha ka, ki ïaid lang ngim ngeit. Nga sa ong set ïa u Jara bad u Germany ha kajuh ka sem long hi. Em, ka pra phi ka sem. Namar kata ka jingngeit ka jong ngi, kata ka jingngeit ka ideology ka jong ngi kum ki nongïalam ka dei lyngba ka synshar ka khadar kaba khuid, ngin pyllait ïa ka bamsap, ngin pyllait na ka jingduk, ngin wanrah ïa ka jingryngkat para briew. Ym don jingïapher hapdeng u nongsor bad u nongpynbong, ym don jingïapher hapdeng u riewspah bad u baduk, ym don jingïapher hapdeng u bakhlaiñ bad u batlot ha kata ka synshar ka khadar kaba ngi kwah ban wanrah ko ki paidbah ba ïeit. Dei namar ba ngi leit kylleng kylleng ko ki paidbah ban pynshai. Ka Voice of the People Party kam kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi kan leit tang ha kawei ka longïing ko ki paidbah. Em, ngi kwah ba ki nongshong shnong ha ka jylla Meghalaya kin ïoh bynta lem ïa kata ka spah kaba U Blei u la kyrkhu. Bad ïa kata ngi lah ban leh lada u paidbah u ai lad, ngi tip ngi lah ban leh ei ei ban kyntiew ïa ki longïing ki longsem, ban pynïoh lem ha ki ïa kata ka bit ka biang, ka ïoh ka kot kaba biang ko ki paidbah. Ngi la ïaid mynta, kane ka la dei tang ka por, tang la shi sngi ngi la kut kane ka jingïalap election. Bad kane ka meeting kam da dei kita ka meeting kaba ngi la pyrkhat jngai lypa. Hynrei ngi shu sngew dei ba kumno kumno ngi dei hi ban ïoh ka meeting kaba khatduh hangne hapoh Ïew Thymmai. Namar kata ka daw donbok ngi la ïoh ban pynlait por na ka liang ka jong ngi ba ngin wan ban ai mynsiem. Kynmaw ko ki paidbah, ynda phi la dep ban pass ïa kane ka test ha ka 19 tarik, Yn sa don shibun kiban ong em. Oh, ngin ym ailad ba utei u khynnah lane utei u paidbah un kiew klas pat sha kawei ka kyrdan ha ki klas kiban wan. Kin sa pyrshang ban pynthame ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Hynrei kaba ngi donkam ka long ngin ïeng skhem, ngin ïeng skhem naduh mynta. Ka jingjop ka jong ngi, ngi la pynshai, ngi la pynsngewthuh ïa phi ki paidbah. Long thik kumba ngi la pynsum ïa u sniang, ngim kwah ba uto u sniang un phai biang sha ka kti ko ki paidbah. Ngim kwah ba ma phi nangne phin ong, oh, la dep ka MP, ym lei lei ka MLA em. Ka dei ban dei kane ka jingpyrkhat kaba beit. Khnang haduh shisha ba ngin ïoh ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Bad nga sngew lyngngoh ba ki ong ba kumno ki ong, oh, phin leh aïu, phin jied ïa uto u prah marwei. U prah marwei un leh aïu shapoh Delhi? Namar ba ki la shu kren tang ban pynthame ïa u paidbah. Kim tip ba tang shisien kren la lap noh ïa ka jingïalam bakla ka jong ki. Ki ong u prah un leh aïu marwei sha Delhi? Ki ong pat lada jop u prah un sa pynkylla noh, un sa pynduh noh ïa ka District Council. Haba um lah ban leh marwei sha Delhi, u lah hi ban pynduh ta District Council. Don arngut ki bahduh ha ka NPP kiba ïakob man la ka sngi uei u ban tam ha ka jingïakren bieit. Te phi itynnad kane ka election MP kaba da shongshit shisha. Wan ka Voice of the People Party ka kren pyrshah ïa ka kiad, ka kren pyrshah ïa ka bor pisa, ka kren pyrshah ïa ka bamsap, ka kren. Wan kine pat ki ong kane ka VPP kaba ïalam bakla ïa u paidbah, u paidbah u ïoh jingshai, u paidbah u ïoh jingsngewthuh. Hynrei ha kajuh ka por u nang i man la ka sngi ïa ka jingkren bieit ka jong kine ki nongïalam jong kiwei ki party. Te namar kata ka daw ko ki paidbah, nga shu don tang ban kyntu ïa phi, to ngin ïeng skhem. Namar kata ban pynthikna ba ha kane ka kynti kaba mynta u prah un peh, ha kane ka election ngin ïoh ïa ka nam jingjop bad ngin da ïoh ruh ïa kata ka jingkyrshan. Bad kane ka jingkyrshan ka jong ki paidbah ka dei ruh ka khubor kaba shai ban ong ba kane ka sorkar MDA ka la fail ïa ngi u paidbah ha kine ki hynriew tylli ki snem. Bad ngi ngeit ruh ba kan don ka jingkylla ha ka rukom pyrkhat ka jong ki paidbah nangne shakhmat. O ba ngi peit ïa ka jingkren jong ki briew, ngi la nang ïoh bor shuh shuh kum kita ki nongïalam bad kum kita ki briew kiba pyrshang ban hikai ïa phi. Sngewtynnat ba tang ha kane ki ar tylli ki snem don kiba ong, oh, leit lah shano ban pynïatylli u Khasi. Hynrei mynta ka kyntien ka mih na ki riew tymmen kiba ong, nga la don bynta naduh ka por ba nga ïakhih Hill State, ngam pat ju i ïa ka jingïatylli kumba ïatylli ha kane ka kynti kaba mynta. Oh, ngi sngew. Nga ong ïa phi, balei ka donkam ïa ngi ba ngin ïatylli? Namar balei? Namar ka dei ka jingïatylli ka dei ka bor. Ka sorkar India kam pat ju ïohi haduh mynta ïa ka jingïatylli ka jong ngi. Lait noh tang ha kito ki por ba ïakhih Hill State. Kata ruh ki dang ong kita ki riew tymmen ba kane ka kynti kaba mynta hi ka la kham tam kata ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Haba ngi ïatylli kan long ka bor, bad haba kan long ka bor, ka sorkar India kan ïohsngew. Kane ka Voice of the People Party, kane ka sur ka jong u paidbah kan ym kut tang ka sur ka jong u paidbah, hynrei ha kawei ka sngi kan sa kylla long ka bor ka jong u paidbah. Kane ka Voice of the People Party, kumba nga ju ong, will one day become the power of the people. Lada ka long ka bor ka jong u paidbah, hangta ka sorkar India kan hap ban sngap ïa kita ki shkor ka jong ka. Te ngi wan ruh namar kata ka daw kum ka party, o ba ngin ïa kyrshan lem ïa une u nongïalam u jong ngi, uba ngi la sei madan ba un long uta u rangïatai jong ka jaitbynriew hapoh Parliament. Ngi leit ban tyrwa sha ka jaitbynriew, ko ki paidbah, ngi wan ban tyrwa ïa une ha khmat jong phi ba un long u rangïatai jong ka jaitbynriew hangtei hapoh Parliament.